Ke next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, kiwai. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak saupoin riulak. Just wow. Ka Education Cell jong ka Khasi Students Union KSU Laban Circle hapo ka jingelam u chairman usamla K Nelson Wanrap badu secretary usamla Andrew P Kharbi thai hakish phautre unaila arja arpunrio kala lej bani kendo ek principal jong art league school Laban kata ka Laban Bengali Boys Higher Secondary School pat Laban Bengali Girls Higher Secondary School Hagani ka jinge kendo ka sengkala pen pau ka jingdawa bakini ki school kin pen rung noi ka subject khasi kum ka weni ki subject beran kam ai jing hikai hapo ki school jong ki kat kum ki noy alam ka ni ka jing pen sngo ka wan hadian bala yo jing tip na ka liang ki kimi ki pa ki bala wan ujor halor ka jing do la jing ki khon ki kti ban beteng bat shim ek subject khasi ha ki school jong ki ka sengkala ong ba ka khasi ka de ka ktien try jong ki try mulok Bat gajing penrung ka subject khasi kan ai jing mentoy shibo ni ki samla puli ha kaliang gajing nang jing start ba gajing tip ya ka ktien ba ka culture jong ki ka KSU kala pin kan maru ba kini ki school kila ya lenti ri ki sports nem henry hadu menta kim pat don ni ka subject khasi ha po ka rukam ai jing hikai jong ki bat ben rap ba ka ni kam dei ka sien ka bening kong ba ka KSU kala mi bandawa penrung ka subject khasi ha ki school ki badan ha ka thain laban na kaliang ka KSU Laban Circle Education Cell nila iwan bentundo ikni ki art league school badan hapo ka dong ka thain ka jini hapo Laban kata kalong ka Laban Bengali Boys pat ka Bengali Girls High Secondary School nilayo bentundo ya arnot ki principal jong kanika institute kumbani tep makani ka school kabala ya ni hapo Laban kabala dan lasis patam telikisnam Henry ka basungsi pat hakani atli school kamshin madan ya kata subject khasi kani ka school kadan hapo kando ka siap ka juni te namar kata tum kaseng bak education cell jongka Laban Circle ti berawe kebu jing dawa mat jongka school ba kidi ban warra no ya kan ka subject bakan bu pat ya ka subject khasi hakani ka school ke jongki ba ka bawan ra ka subject khasi hi inget ba sibun ki try meluk ki ba kuliah pat hakani ka school ka jongki kinwa kila pat banyo ya ka jing toy da basem ya ka subject khasi hagis nam kila le nakaliang dini nila awan kendo la dan ka panisian namar ka jing yo complaints na kibabon ki students ki kmi pa kiba kuliah hakini pat ki arli ki school namar ka jing bamdan pat ka subject khasi te nakaliang ka jungi nida dawa ba kani ka subject kadiban urlong bat kadiban dan hapo kani ka school baru artlihi Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya